Sesian ngapriang subhai pi syakan ika YouTube channel jongki surmani mahne jaris imli. Te hani ngapor mentas ngi nginum lek nuka ji kai te nre ba ngan keli jing keli pi bat ngakwa ba pen ai ki jubab ki jongpi. Te barok shkat ta ngala pelaj ki videos ngala pen i kita kir kom ken kumnu ban wat ki chords nang ta ki skill nang ta kumnu ban tem ki jing rider but Shibon ki videos ki bangla pelat tengah ngej do ba pila yo jing mentoy ni kini videos ki jong te hani ngapor ngakwa ban keli jing keli pat na phi tengah kwa ban pej ba hadu kat no pila stang man la ya kini ki jing hikai ki bangla ai te hani ngapor shwa bangan keli jing keli tengah ai kuble shai phi iwe let's say don ki bang shulap kini ki channel mentaro te sngo ba ban subscribe la da video bang sedang tem ya pej ki videos ki jong but ngan senang pen mi shu te kacing keli ke bening kong hani ngapor kalong kade shpang mi je khos tengah kwa ipi pin ai ke jubab te kacing keli kalong kumne lada urut ude udi but ude u fifth te u not si ude u third te ngakwa ba pin ai ke jubab lada udi ude u tenrai ude u to not bada tenrai bada hatrai but ubasan ude u ubalai pat unde u ma te kata kedika jingkeli ke beningkong jong major chords ma kata but ke jingkeli ke baar dan katno teliki notes ha ke pentatonic scale dan katno teliki notes ha ke pentatonic scale te sakoi jingkeli pada kalong kumne uta u relative minor jong uji u relative minor jong uji kabamut u no minor chords uba ya don kajing ya day but g ki balong ya day but g major dengan pensuk kata kadon u relative minor jong g major te kita kijing keli lai teli tengah kwa pin ai ke jubab ki jong phi pila man comment sapo te bat ngan sapule ki keteng ki ba ai ya ke jubab ke bedai bat la da phim pat la ru ban jubab lele pila man persang ndre ngakwa mas nyo i gini video jonga nai pat let so google ndre persang ban ai ke jubab khnang ba akan long kajing mentoy phi te kubleshi bon sai sen ngakar pat phi ki baju pej bhai ki videos ki jonga ba phin ai ki jubab ki jong phi te kubleshi bon ngin sai sham pa ko video blend kul khui phi